Haka janmit jangka khatway terek nok pra arja arpusau way brio la do ay la kajingim hadin baka tok ka baunya ka badani registration number ASO1 Ndriu lai khandai nyau kala hi Hapdeng Surokbah ka badan haki benta ka khatlai mer bernihat Riboy district ka badan marpersa ka Mahatma Gandhi University. Wat lai ka jing tep ka babanya 4 la banyo halor ka ni ka jingja namar baki pulet kidang penlong ka jing toket Hendrei kat kom ka tolong kubor balayo banlum la yathu bakani ka jingja kala ja ka por prabaje ai la ong bau new brio bala Khlad usong marwe ka tai ka thuk bad udai badang wan na jorabat bat thmu ban le cha bernihat Hendrei marsen poi ki benta ka tai ka Surokbah ka thuk ka bau nya kala kala bat brat pat yo new brio syakwe ka benta jang Surok ha ka bau la syak salat hakikali ki bayat na ka tai ka Surokbah. Lai thuru bahaswa kan ka jingja kala don ka jingkala jangkwe ka trok ka bakit ya ki bilar batle se na ka jingsa ki lingkhot bilar ha ka ne ka Surokbah kala penlong ya ka ne ka thuk bakan Syntuid pat kala pat hadu banda du sendan ka jingim Nongñiah Hashen. Na ka liang ki pulet na ka bernihat police station kidang penlong ya ka jing toket halor ka ne ka jingja. Habatin, pej bahagi ki shop plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka shop plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka batau bha kam kata ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka shop plus F menta kasni Lawan Ra Shapi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.